Ha kato ka por pha don da ka committee. Dei don tang ki khynnah bli leit skur ha ïing jong ka Mei Malhun. Hadien la ïathuh da ka sorkar ïa kane ka skur. Sa wan u Bah Dalum. Katto katne wan Bah Dalum ban pyneh khmat ha kane ka skur. Nga ai burom ïa une u rangbah mynta sa tang shu lai ngut. U rangbah ba kit khlieh ïa kane sa tang shu lai ngut. La bun ba la lih noh. Ba sa tang shu ruh kong kmiak ruh ba spor ruh nga. Ba sa haduh mynta. Tang ai burom ïa une u rangbah ba kit to ïap to im. Ngim kheiñ ïa ka ïap ja ïa ka im ja. Nga ai burom ha kato ka por. Ba sngewthuh beit nonghikai ngi long da ka thied. Shisha shisha ngi ïa peit ïa hatai ha ïew. Ngi ïa kheiñ ïa woh sha ïing jong ka Bah Tyrsoh. Shai synñia hati ngim shu lah ïoh wan ïing dei lap ka por. Man ba long thied ngi peit ïa peit ïong ngim ïoh thied ïoh diam. Naduh sdang long thied kam la stiap mynta sngi ruh la duh thied. Ïa pran ïa kata ka thied ban long ban thun ai wai kylliang kdiang tang li riap ruh ngam ïoh. Hap shang kdiang kdiang ïa u nongwai thied. Ka la shang ban long ka thied, thied ka sula. U nongleh thok hato thied. Kyrtit ki mynsiem. Ka skur kam ju shim bai skur ïa ki khynnah. Shu pynshah beit da kane ka dong ïa kata ka tulop nonghikai. Naduh kato ka por la ïathuh da ka sorkar la wan u khlieh Bah Dalum. Te sa wan bad ka meeting committee. La kumno meeting committee ban plan noh kata ka meeting committee ban shah noh ïa ka ïing skur. Hangne nga ai burom ïa kine rangbah barim ba la lih noh. La ïathoh dieng, la ïathoh siej ban shna ïing khyndew ha kane ka skur. Ha kato ka por la shna ïing khyndew, nga ai burom ïa kine ki khynnah. Ki rangbah ba trei shitom naduh mynshuwa. Nga ai burom ïa kine ki khynnah student. Nga mane ba u pynshah matan naduh ka por ba la skur nga kynmaw re. Da nga ki lymbar barim tam ruh kynmaw re. Baroh khoit ba ka thie ba shynrang nga ai khublei ïa khynnah student ba wan ha kane ka skur. Mynshuwa sha bni skur, sha kawi kawi ka skur nyngkong ïoh ka ha jong ki shnong. Namar kane ka skur ba paw shakhmat. Kane ka skur ha kato ka por ba don da ka ïing khyndew nga kynmaw don ki khynnah 270 ngut ki khynnah. 270 ngut ki khynnah skur ba wan skur ha kane ka dong. Te ai burom ïa kine ki khynnah student ba mih na kane ka skur ba ïoh kam ïoh jam lut. Baroh khoit. Da peit ki thie ri thoh re wan skur hangne, peit shynrang ri thoh re. Mynta sngi te pran ri don ri. Te ai burom shibun ïa kane ka sngi ba mynta. Te ai burom ïa kane ka meeting committee. Ïa u chairman jong ka skur ba kit ba mynta, bad ki rangbah dong, bad ki nonghikai ba hikai ïa kane ka skur. Nga la duh jingkyrmen ba mo haduh u June ba sngewthuh ka committee nga la duh jingkyrmen. Ki nonghikai ïa thung da noh. Ïa buh siwa na noh ka thaw ïoh to ka por. Te da ïa lum shillang kin hate ka thaw ïoh ka nonghikai kim shakri na ki. Ki la shakri hok ïa kane ka skur. Haduh mynta ba sngewthuh ai burom shibun ha kane ka sngi ba sngewthuh ki ïa kane ka skur. Te da sngewthuh na rut na rut te nga kyrpad ban trei lang ha kane ka skur. Namar da ïa trei lang phi re ka mut kane ka skur kan duh kan duh. Kan hir. Te nga kynmaw ruh ba mynne kane ka skur nga la dung sha nga ong pynkow shi pynkow ka klas. Ha Mynsiem nga la pynbor ba pynkow ïa ka klas sha jrong. Tangba ka pisa pat wei mynsiem bai skur ri khynnah. Shu tulop lah re. Ïoh tulop re byrsaw. La kata ka daw sa kut mynta haduh mynta kumne kumba long ha kane ka klas 1. Klas 5. Klas 5. Dei mynshwa la hikai ïa u Malhun A B C D beit. Tang tang kata beit he. Te don ba re re. Te na da wei thoh ka sorkar sa wan. Sa wan kine kine ka por mynta ha kane nga burom ïa ka Kongbuti Tiewsoh ban ïoh ai burom ha mynta ka sngi ban sngewthuh noh nga ai burom shibun risuk risai don bok risai khlaiñ ka miat ka phad ban ïa kit lang ïa ngi smat. Phi ruh long lang meeting committee ha kane ka skur. Te khublei shibun.